meghalayapost.news. Hadien ka jingïabteng jong ki pulit ka Ri Bhoi ban talasi naphang ïa ki kali kiba pynkheiñ aiñ, khamtam ïa ki bym deng helmet, ki kot ki sla bad ka jingpynlait khlaiñ ïa ki light ha ki kali jong ki, na ka liang ki pulit ka Byrnihat Outpost bad ka Khanapara ki la pynlong ïa ka jingtalasi, ha kaba ki pulit ka Byrnihat ki la pynlong ïa ka jingtalasi ha Khlaimer, bad na ka liang ki pulit ka Khanapara ki la pynlong ïa ka jingtalasi ïa ki kali ha shilynter jong ka surok bah National Highway 27 shaduh ka shnong Jorpul Killing. Ha ka jingtalasi ki pulit ki la ïoh ban bat shibun ki kali arshaka kiba ñiah ba heh khlem helmet, bad tang ki khyndiat kynta ka jingtalasi ki pulit jong ka Byrnihat ki la ïoh daiñ kuna haduh 1,40,000, bad ki pulit Khanapara ki la ïoh haduh 60,000, bad bun na kine ki nongpynkheiñ aiñ ki dei ki khynnah trai shnong. Ha kane ka jingtalasi, khamtam ïa ki kali arshaka ha ki thaiñ Killing bad Byrnihat, la lap bun ki dei ki khynnah ki bym pat don ïa ki driving license, kiba dang dei ruh tang ki khynnah skul kiba ïashang makia sha surok, bad don ruh ba la ïamih na ki kyndong kynshrot na ki jaka shongkai ki jong ki da ka jingthmu ban phet krad mar syn ïohi ba la don ki pulit ki ban talasi. Ha kane ka jingtalasi ki pulit ki la ïoh ruh ban bat katto katne ki bar jylla kiba wan da ki arshaka bad ki kali rit ban kit ïa ki mar ki mata kiba thmu ban khaïi sha ki shnong ki thaw sha ki thaiñ Killing, da ka jingai daw ba ki ju wan die tiar man la ka sngi, hynrei na ka liang ki pulit ki la pynphai biang ïa ki ha ryngkat ka jingdaiñ kuna kiba dei katkum ki kyndon aiñ. पैसा मिला था हमका। वो एक जन को खेदा रहा था रे, इसने बैग जल्दी करके रखेगा, ठीक है। नहीं। गाड़ी चलाएगा, लर्नर भी नहीं है, ड्राइविंग लाइसेंस भी नहीं है। लाइसेंस है? हेलमेट कहाँ है? हेलमेट भी नहीं है। ओवरलोड, ओवरलोड। गाड़ी किसका? मालिक का? तुम ड्राइवर है? meghalayapost.news.